ka Ministry of Textile jong ka Sorkar Padang ha ka jingit lang berka National Institute of Fashion Technology kelas dang da kawai ka program man shimi ka jing thau ki met jong ki brio baru ki Kjat ka bala tepkum ka India Size National Sizing Survey na ka benta akusan hajaron ki brio ha kaleng ke jalla kari India hadin ba ka Ministry of Textile harengkat ka Nift kala pante ka survey ban thau ki met brio ha Mumbai Kolkata Chennai berkiwe kala phai khmar kar pangru sa ka than lam shatei bingi North Eastern States hakabala ajir ka nongba Shillong ban Pynlong ya ka survey ya kabala stang hapok ka Union Christian College Ribhoi District hakaba an piang kumba praspa ngut ki brio ban shimanta ha ka program ka jing thumuhi jong ka function ya ka event ka ban yo ya ka standard size jong ki nong India de kumbala khot ya ka tang hi India size ka bamut ba ban shim ka jing tho jong wi fu brio po India tama kimla ban shim ya par khot mar pila su thu ka population jong brio ka bon di ka ba ministry ka le kalong ba ka shim arpusan hajar tuni sample all across India la kan thup ka Delhi Bombay Chennai West Bengal Kolkata sorry but menta North East po North East pede kini ka last phase bikiong kiwan ha po North East ka jit ka Shillong ka Meghalaya kum ka center ban lumi kini ki brio ki bakloi ban ai ka participation ka belong voluntary ki ong kata ka voluntary participation mot ndar ga jing penbor le thik na ga jing kwa hi jong brio shimet ne i brio shimet na ka brio shimet bakwa ban shimentai kini ka belong challenging ka long pada ba ubrio nong India dingi thiet ka jan ka ti ngimdon ka standard size yingi dang ong the thiet adu ka team tang na ong hi ai ga UK size 8 na size 7 yingi thiet ka turun yingi thiet ki jan dang deh company banabar ki Bata ki Liberty ki Marks and Spencers ne ki company ki ba define ya ka size ka jungi ti lingba kan ki persyang jong Ministry of Textile ya ni program ko ke India size ki persyang ban wanra ya kata ka standard size jong unong India na do north south east west kini ka kolong ka extensive kata ka ba ki research bikile tambah not ndai ba barokhat inong India kilaban participate ni tang alpsana jar ngut na barokari kilaban yeshibenta di kawai kalong ba beling warra angni hapo Meghalaya namar ba ka Meghalaya kalong hi ka hub jong kita ki north east ki bawan na kilong ki kena pule ne kilong ki bring badre po office ne ki bon ki badre po ki bang ki basa kelang ka north east ki wan badre ni di nakata ka daw ngi shemba kani kalong ka chaka ka ba la ban lumi ti ki jak brio ki ban represent ya ka size ko jong north east Indian ki ka jing persyang jong ka ministry ka wan ra menta sa Ribhoi ngi don menta po UCC college kani po umiam kwan ni aware ki nong Ribhoi jungi sini ba kinesim benta ya kani ka program ngi das tang pras pa ngut ki bangila ban nisim benta lang ni dan keleng-keleng kisnong kelawan kisnong malundap kelawan umbil kelawan umnyu kelawan umsau kelawan kelau berwa kelawan keberwa kelawan kemaukur pelang kisnong basa cengai kelawan kitang ba ya kajingdon kap kajingi kolong ba igibri bawan dan ka each ne ka rata kidan kiba life hosan sau pau san pau do ndrepo do nyopo kumta ter ti kita kajing tipnya on sa share ne on sa tip apa website but tentang la very people khot yung snong jong ka Ribhoi ban suba ban chimbentalan ani ko program pomngar na kaliang rong ba snong jong ka law perwa nga so comment ba ngayo mayala mi kinong snong ba chimbentalang sa kanika program ka bala pembeda ka Ministry of Textile bala shupentip man na kini kisi ba kandan kanika program te so comment ba yo wanela mi kinong snong bala yo ban chimbenta te layo ban shimbenta te layo kejing mentoy ke bakhaw na marba layo ka baile ka baiwan na tai layo kejing menkam te dan sibut ki na marba arong te bahas pangani kumbai milai la persai bahap te masuk ai kuble bro tim ki bala dan at kumju ki praso kumju tang ni kuntin ai kuble bat ngai wero ki we ki no song ki bapat wan sim benta sekanika India size te subha ki dewan nomor kadang-kadang kumbaong hadu paspa ngut ki breu ki berasa wan te kapat ba dewan te nakaliang juga tangkup ta